Kublai api baro kapang kabangan kren hapi menta kalong kajing bisni ko para bangit bat paralog baro tukiar rai mau rai ding na kajing bisni balai ngi dai ban kiar na kajing bisni namar kajing bisni kadai kabi bashar khai bha wa kastin bakho yuang kajing bisni kakmen haba kayo i ba ki paramajan ki duk ki jenjar bat kasngausi haba ki paramajan ki roy ki pa bat ki suk ki kmen. Kakot Catechism of the Catholic Church ka number ka ba 8000 sanspa sauho ka ong kajing bisni kam jule kam isne ya kibriu upilatus upin i shai bha ya kabor kajing bisni wong ya jisu la it hau deina gadau jong kajing bisni Matthews arpnyo de khot khat pra usiprian bakho wong don kibriu kiba perkhan ba kajing bisni kalong kapop barit kumta ki kensting no bat ka kring suki sha kajing jot to kan mau ya kani barabor kajing bisni kawat lat ban penjot ya kajing em kiwai bat ka pen isi yaki te namar kata haba ya kajing em ubreu la sanchar da kajing bisni kabor perkhan jabing kambyang shu kum uni ubreu don jing ting ya ublei kapen klat ya barok kijihin kai Yesus Christ abat kam ting wat ya kajing bishar bakhadu ukriguri bakho jong ganisa wong kajing bisni kadai ukpa jong kajing yam kakme jong kanusip snew katan rai jong kajing bom kongu kamau jam sha kalanti jong kajing le rai kajing bisni kadai kabi bare kadai kading ba me ha kado nut ubriu kabawalat kumnu tang ban penjot ya kiwei haba ubriu ni kabriu kadon kajing bisni yo iya kiwei ba ki bha ki met bat yo buram kada no jongka kapang kumbadung dau nam sarang ujon kasien wong kajing bisni kadai kajing pang ka ba jenjar bha ban pen koi kadai ka bi bashar khai hakmat jongka om don niam rukom om don jinget ubreu ne kabreu badon kane ke jinglong habau yo daw ban penle ran ya kiwei kadnu ukmen upu samrki ko para kristan ublei kuntu jorengi tokiar na kajing bisni kabalong kadaw tan rai jong kajing pom ko ngu ya ki hukum ublei ha ka kitab jing stan kalanong ka baar kad khot ka baar pusaw ublei wong deida kajing bisni uksoj ulawan ra ya kajing yam ha ka perthai bat kito kiba laya dailog bat u kilamat ya kata kublai shibun bat ublei un kut khu ya pi baro